Kani ka jingi tho khana ka ba ngakwa ban ye tho ipim ta kasi kade chphang we ukpa but we ukhon laong ba chisin ha we ka por don we ukpa u yalam ye ukhon jong u shaka we ka kite flying festival uta ukhon udap da ka jingman ban yo i yaki kot kudi ba her hasun beneng bat ka sun beneng ka dap da ki kot kudi ba bunro kumta uni ukhon ula pha ye ukpa ju ban thet ya ka we ka kot kudi bat uksai khanang ba ma uru ula ban pen her ya ka kot kudi kuma pen her ki we kumta uta kupa ulit hakwe na ki dukan ki badan hangta hiapo jong kata kapak hakaba la pelong ya kata ka festival bad ulat hit ya ka we ka kot kudi bad ukusai nak banta ukhon jong bad ukhon ulas tang ban penher ya kata ka kot kudi bad tang shiphang kata ka kot kudi jong kana her shajrong do shabaneng bad hadin ka tu kan ipor ul ong yo ukpa jong pa I kumba ketika kot kudi ka kwa ban her kham shajrong bad kham shajrong Henry uni uksai pat ubat yaka bat ailat yaka bakan her kham shajrong bat kham shajrong tarai laranga pendukut ya uni uksai kan salong ke balai lot bat kan yo ban her kham shajrong bat kham shajrong pa hatungan la ban pendukut ya uni uksai namar banga yo I bakan ikal er ka kwa ban pen her yaka ni ka kot kudi kham shajngai bat kham shajngai Henry uni uksai pat ubat yaka bat ailat yaka bakan her kham shajrong bat kham shajrong kupa ula persyang ban pensengut ho yo khon em kam long kum tak khon kade ka jing scam ba phipat ya ka te ka kot kudi ken ka ba penlong ya ka bakan her kham shajrong bar kham shajrong Henry khon sngap ya ka ta ka jingit ho jong kupa jong bat uya pen bor sia pen bor yo kupa jong ban pendukut ya ta kusai kanang ba ka ta kot kudi kan la ban her kham shajrong bar kham shajrong kumta ukpa ula pendukut ya ta kusai bat ula ailat ya ka bakan her bat hadin nang ta kata ka kot kudi kala stang ban her kham shajrong bat kham shajrong bat kani kala pen kemen yo tau khon jongo Henry tang shipor suki kani ka kot kudi ka stang ban thom ban shapo bat kham shapo bat shen kala hap no hatnom jong ka we ka yi ka badan hajan jong kata kapak baru tau khon uladap da ka jing phalla ha ba yo I ya kani ula pendukut ya uksai jong kata ka kot kudi khnang bakan long ka balai loj bakala ban yo ban her kham shajrong bat kham shajrong Henry kini ka kot kudi pat ka hapan ban shepo balai ukli na uto pa jungo pa nga perkhat bahadin bala pendukut ya uni usai babat ya ka kot kudi bakan her tan salong lai lut bakan her kham shajrong bar kham shajrong Henry balai kadang hapan ban shepo berkumta uta kupa lo bataya ukon kade ka jing scam kade ka jing don jong uni usai kin khon ba penla ya ka te kot kudi bakan her hajrong kini kil er ki babbe hir ki shu ya rap ya ka kot kudi bakan her Henry ka jington bar ka jing scam jong ni usai ka ba penlong ya ka bakan her kham shajrong bar kham shajrong don ki por ha ka jing im jongi ni don hagi benta ki ba kham shajrong bat barabor ni perkhat bala te yangi ha re bar kata ka bat yangi bat kam ailat yangi bagin her kham shajrong bar kham shajrong ha ka jing im pi khon uksai ha ka jing shisha shimla bat ya ka kot kudi bakan her kham shajrong Henry uyarap yaka bakan ne hajrong habakal er kasuki bat habakal er kawan uksai ken khon ubayarap yaka kot kudi bakan her kham shajrong bat kham shajrong hakalenti kabadai lengba jong ni uksai bat habangi pendukut yaw ni uksai ka hap no shapo klem ka jingkershan ba pi ai yaka kot kudi lembau ni uksai pi bahaga jingim jongi hoj haga jingim jongpi don kipor kibangis ngongim la shuban kiu haga jingim jongi bat ngimla man poi haki ki ba kham hajrong haka jing im jongi namar ngi snow bala te yangi hau tau sai jong ki bahayeng hasam jongi lani jong ki perlok jongi bat hateng ngi snow bakilong ki mau jung thut haka jing im jongi bat ladak pendukut ya uni uksai bat te yangi ngin salong ki balai loj pangiyo ban her kham shajrong bat kham shajrong haka jing im Henry ngim singaw thu baka jing don jong ki bahayeng hasam jongi ki perlok jongi kalong ka jing kershan ka bakraw tam haka jing im jongi kham tam haki po ki bangi shem ya ka jing haka jing im jongi ki wan kita kili ki bangim la ban sha haka jing im jongi Henry ka jing don jong uni uksai ka panas kem ya ka jing im jongi bat ngila ban kiu kham shajrong bat kham shajrong haka jing im bat ka jing don jong ki ka yarap ingi bangin la ban her kham shajrong Kim shem labat yangi Henry ki kershan penban yangi kumta waju ot ya utau kusai jong ka jingide bat ki bahayeng asam jongpi bat jong kita ki perlok jongpi bat kumne pila banasan pila ban roy ha ka jingim jongpi rengkat ka jingkur khu jong utrai kan rat na jong ka jing kershan jong kita ki bahayeng asam jongpi lengba jong utau kusai rengkat ba ka jing tre chitom jongpi im ya kata ka jingim le ya kata ka kam ba phinlong ka nuksa ka babha nakam ta jongi we
Yan saya kan do ipi hake be part ki video. Tad halu ko to kapor. Bye bye. Stay safe.